La ban but u Cristiano Ronaldo Junior. Ia kidin jat jong ukpa jong u. Ha ke klub Real Madrid. Namar kat kum ki khabar laong. Ba u Cristiano Ronaldo Junior. U badai kun he jong u Cristiano Ronaldo. Ula don ha ke training bat yelekai. Bat ke academy jong ke Real Madrid. Ka baki kot ke La Fabrica. Te hoj perlok u Cristiano Ronaldo Junior. U badang khasan snem karta. Ula juk syak hikai haki klub baper. Kat syaba ukpa jong ulik. Kata ha Manchester United bat Juventus. Kumjuru ha Al Nassr. Hanrai mantapat laong bau Cristiano Ronaldo Junior. Ula ilekai bat training. Bat ka under 16 team jong ke klub Real Madrid. Hakane kata yo. Kabana kaliang jong ke klub Real Madrid. Kala peliya ka jingkang. Ia ukun jong u player barim jong ka. Da ka basya IU ban training bat ilekai. Bat ka under 16 team. Na ka daw ka thama sya Middle East. Bat kat ba u Cristiano Ronaldo ru udang ai jing sumar. Halor ke injury jong u. Ka klub Real Madrid ka don ia ka jing thmu. Ia Ronaldo Junior. Ba ula ban join ha ka academy jong ka. Ha ka lawai ka balajan. Namar Ronaldo Junior. Un sadap kan rusnem karta. Ha ka samoy ka bansawan. Kabalong ka kabu ka bapura IU. Pan join ha ka tay ka academy. Te perlok lada Ronaldo Junior u join ha ka tay ka academy. Tangkat to ka nepohri. Ula manilekay. Bat ka klub Real Madrid. Kabadi ka klub barim jong ukpa jong u.